Ban pensepriang syuk-syuk syakipat ba ya ka kubor syapang kejian le ban rat dingkong ya ka jimpang tibi ka balabu ya ka thong hadu usnam arajar arpusan ka office jong ka district tuberculosis officer Ribhoi district ha ka jingan tray rengkat bat kiwe kala nang tray borba ban pensepriang ya ki kubor syapang ka jimpang tibi rengkat kilat jinyada. Haka step arpo tarik leber ki nong tray jong ka district tuberculosis officer Ribhoi district kala penlong da kejinya rally da ki auto rickshaw kabala sedang nadut na office u district transport officer bat penkut pat haying dor barhol jong kasnong yo maulong kajing penlong ya kani ka rally ka long ru kumshi benta kajing rakhe ya ka world tb month hakani ka sngi ki nong nya auto kamai kilami renti da ka basangi shipor ban kamai ban yasno ktilang bat ki bor penyat ban pensapriang lang ya ka ju ka khubor ha ka baide bat ka jimpang tb habakut jong kajinya rally la penlong ya kajinya lang lingkot ha pelau ying dor barhol yo maulong ha ka ba ka Dr. E Kalwiang district tuberculosis officer Ribhoi district kala batai syapang ki e kilat jinyada bat ki e ki jing sumar ki bala banyo na katrat jong ka kwat ka khya ha kani ka sina lor ki nong tray jong ka kwat ka khya bat ki nong nya auto laya don lang ru ki khna pulip BSW 4th semester jong ka women's college Shillong jing jil ho kajing sheet mat kajing push up kajing hiar jing khia kajing bombang bam kita kisin ki ba pau jong ne kajing pang TB te kumangiti pa kajing pang TB ka don arjai kita ka pulmonary TB ba ka extra pulmonary TB ka pulmonary TB ka bata tang kiton ngiteng yo i bhai ni kita kisin kum ba jel ho ka sheet mat ka jing hiar khia kajing push up menit Henry ke extra pulmonary part kakta ke benta jong ka met baro ka met jong briu like no tan hitor ki khot ke extra pulmonary Henry kakta e baro ki khot jong ka met like no tan usnyu bat ki tersim ti kita kisin jong ne ke jimpang extra pulmonary ru ka syong ka kum ka benta jong ka met baka kta da kakta ya ka kli lene ke jabing briu yo ka jingking kli ka jingkiring da ladang ada jimpang TV kakta itu niaba niyo jimpang penhiar bat ka jing bombang ban bam bat kumjuro da kakta ai kasnido kimi ki khyang ha kasnido bat kumjuro ka ladang ada jimpang extra pulmonary TV kakta ki sing dan ke jimpang mat ke jimpang sangkai kumta terter ti kita kisin jong kani jimpang TV ya pair na way briu hendai be four common signs ta kamot ka 4S bangi khot balong common ya baro ka de ka nga jing jil ho ka jing sheet mat ka jing hiar ka jing khia ba ka jing push up min te kum ki nong ya auto jong ka dong Ribhoi pia kan du sibon ki briu ha kelantian ka jung pi dengan terpat ya pi ban pin ai kini ka kubor sekiwe ka awareness program ada pilap bagi nong syong auto jungpi la ni ki bahaying hasam ka jungpi la ni ha ka jingalang hang nong ba pisiam ku ni ki dak kisin ban pin pen penale me ka kubor ka ba chapang ka ni jingpang tibi khnang ba kila ban wan kloi ban test chaki jakarta test ki bahajan tam kum ki PCC ki civil hospital bat kui ki jaka private hospital ru kumju ti hapor Ribhoi ko jungi mencang senang ni dan bapang TB hadu ka nongot pitep hadu sau punya ngot ki bapang TB hapor Ribhoi ti na kini baro mentai pedang ti dawai ki de arspa khat nyongot hadu menta batang na hauni usnem thamai bangi diagnose thamai badang tip thamai bapang TB ki don sau pu arngot ti kalong ka ke jingkit ka pakhya kum ka dong Ribhoi bangi ajan bagi Assam maupun ke industrial area pelong ke ke ba tang na ka health department nginom la ban yele persya ini ke jimpang TB ti da ka jing yasno tilang jong baro ki seng halang ki riu pai ba ki riu simet tingi kermen bangela ban job ya ka ni ka thong ban pendu jai no yo ni jimpang TB haus nam ar hajar ar pusan hoi ki don chipun ki jing hapor Ribhoi ki jungi ya haba kum ka program bujungi ka syam jing bangin la ban job ya ta kathong kumba nengkong ka dei ko long ka kinong pang ki wan kham slam
habai kilatip bagi don kita kesin kum kini kepala partai handeng ru kisimpor penwan cakap tes kiong ke jimpang pertai ke jimpang kela ayom kum ta ter hendringin dei penting ide banwan kloi ban tes ki hospital ki bahajan tam kat banang la ban tes kam kloi bat kum juru dang la ban ai dawai kam kloi ke jimpang tibi ngilala ban pun koi yaka kabaar kolong gajing tuna pam hakamet ubriu ka malnutrition ru kedi we gajing kabangi siam jing hakaba ni ban sumar ke nong pang tibi laga ki tuna pam hakamet bat gajing pang tibi ka ta khamjur shu bat kumjuru gajing di dawai ru kimla ban yo bandi tikna namar ba ka telot kamet ka dawai ru ki baklain ka pan telot cucu ya kamet ka jongki